Kini ka yeng ka mangi ihang ni. Kala di ban long ka wei ni ki yeng ni ki building ki ba itna tam hapo ka jalam Meghalaya. Kini ka di ka dorlan ni ka model jong ka yeng ka batama jong ka Meghalaya Legislative Assembly. Hendrai ha ka step jong ka si ublai. Baro kini ki jing fo sniu ba ka jing modur ba ki jing angnu jong ki pat ba. Kira pralot lengkat nengkai. Ka daw ka long ba shibenta dan di ka benta ka ba preng jong ka yeng ka batamai jong ka yeng ta ba thoan ka jala kala khalam no jaran ran ran. Kabenta ka ba khalam ka dia pedeng ya balatip kum ka dum ka dong ka dor ka ba pelun ba ka ba mi trum sejrong. Kini ka jing khalam jong ka dia ka benta ka ba pedeng jong ka yeng dar ba thoan ka jala. Kala pun pulum no ya ka jing phos niu ka bala palat arfus nem. Ba ka jala Meghalaya kan yo no la ka jong ka yeng dar ba thoan hadim bala plu no ka yeng dar ba thoan ka barem hagas nem arajar wei. Kajing khalam jong gede ka benta ka bapreng jong gede ka yeng do wathawan ka brang shna po modong diang kalong ra ka jing ngo na ke babun kiliang ka daw kalong baya kede ka jing tai ka bala shna bala shimti da ka rajkiya Nirman Nigam Limited ka balong ka company na ka bor shna jing shna jong ka sarkar Uttar Pradesh pa ka dei ru ka bala yo jing mundur la ni ka bayo jing bet la di jing pensisha na ka wei ni ki IIT jong ka ri India pa kata ka dei ka IIT Roorkee. Ka balong ka jaka hikai jong ki engineer ki batbit tam jong ka ri India. Kani ka jing khalam jong kani ka yeng bathoan jong ka jala ka brang sna thamai. Kalong ka dax niu ne ka dax niu bok jong ka sarkar MDA. Namar shibun ki bepat ki jing tai ki blatai po jong kani ka sarkar ki la long ka jing hiben na ka liang jong ki pai ba. La ka long na ka liang jong ka jing kieng la ka long na ka liang ka jaka yeng bas ka ISBT ka brang susna po mauyong Kebjuru ya ki surok ki bersnah ke di kisnam ki belalai. Kalau nak shibun ki ke ba perkhat ya ki pat ba. Bat buru shibun ki jingkeli. Balai ba ki di ki jingtai. Ki ber syutai thamai ki jabat ki long bat ki pra kumni. Nakaliang u step engineer jengka PWD building uba ransom sutengah. Bala pai hakte ke jaka hadien kenya kenta bala khalam kini ke jingtai. Ula penpau ke jing songkhya. Bat ulo batai baru ya ka dur kadar bat kumjuru ya ka jing shna ya ka ne ka yung dabar thoan ka bacela kani ka de ka bawa ransam sutengah olapan pau halo ka jing khalam jong ka building hak bede ba ka jing khalam jong ka dom menin ka met de ka kwa ban su batai ka det kan sat ba chwa ban batai ka ngakwa man suong ba mo kani ka di ke ka ba susi ba ka bajia ka jing sha na mar balai ba ngila expect pan pendep ya kani ka jing sna ha upnai August na dong sedong den re ka jia no kumne te ha ba ka jia kumne te na ka liang jonga kani ka por ng skwa ban batai i ka jing sha ka ba sna kani ka building la sna ka kum ka design ka bale ada ki designer ki jongi But kani ka firm ka balik ru kani ka design associate na Delhi. Te but habala design ya kani la airu ban bet ya ka design ke jongki ka IIT Roorkee. Te abaka pha ya kani ka design te ngiru ngila pha semuda but pha semuda kemuda ka study but namar bala vet ya kani ka drawing ka design dak IIT Roorkee. Te kemuda ka ai ka approval. Tingi na kaliang jongiru kum ke executing agency. Tingiru ngi ya bet ban ngi bentri bet kum ke design. Te hendrai kani ke design pat de habanga evaluate lalade. Mo nama ngade civil engineer. Te habang evaluate lalade. Let's say kala ban long ba kani ka jingkhia jong kani ka structure ka dome. Let's say kala khia du kata-kata. But kini ki bade ban kit ya kani structure kim la shu ban kit namar ke jingkhia jong kani ka structure jong ka dome kala long ko menyo putan ai te nakaliang jonga kani ka por dong in ya pej ke ka bala ban le nak benta kani ke jingjia bat na kermen schem hi ba ngin weng shwa ya kini ki debres mo kini ki tum kitam ki bala ha ke hapo artayo ni pendep ban weng ya kani ti kata ka de ka banga kwa ban ong thi bat hakaju ka poro ngin initiate mo kumno ban le
hakano kedur bangin le pade haba kani ka structure ka la hab ke kumnongin le Kini kajing kelam kawara aru kajing pulam bakajing atatin bagi MLA kinyo asyong yang darbar ke batamai syaban kot kani katem ka pemerintah. ngam harai su bangin lah pendap practically kamla su pendap namar nang ne ngatrai nadu menta ngatrai ngin sa delay na kumno sa pra banai la ne kendai banai kinta namar batang ban clear ya kani ka jabo jaban ru kabla hab kani ngatrai kan simpor kumba artayo ya mentang ada ting cemai ni ke dom atau kan pulut ni company bayok ni ke kam ni kan hak pulut yang dah ke sorkat di hakabide kani ka benta namar ba hak contract agreement ke jongin dai midon kani ka security deposit mo jong kabade kontraktor te man ka por bang civil di uru ngi didok ngi didok ya kani namar ba ladadan kano ka failure mo na hakabide ba ka construction ladadan kano ka failure ba ka construction ngila ban realize na kani ka deduction ke jongi kum ka security deposit mo ngi ongkop retention yo kamu kanum dan so kanum ka cost escalation ha Dia pemolong yang saya kisih